Kublai parlok sashi sini pedang Sngap IP syagani program kejongi ke bangi ke teng tip lau Kyrtong ke banginya keren bangi khana bagi Kyrtong ke banyak kon yang election MDC kata syak KHDC bagi JHDC di bat mentang sini don ya I Kyrtong jong ke seng NPP na Laitumkhrah-Malki constituency ba Fantin Lakadong I banyak keren bangi halor ke ni kamat kublai shibun ba ke por ke jong pi bat ni pedang Sngap IP ni ke program kejongi ning kong ning syap ba ing kwaban ke lie pi apa hipe ya kan election MDC mentah PE kumno ke leer. Aku boleh shun ko pila wan ban dan bentar laman mat ka ni ke election ke jungi. Ka ni ke election mentah nga I ka compare ke election baladap. Nga kham sulong kam mentah banyak election ke baladap. Nga kham sulong jai mentah banyak baladap because biasa ka tu election ke baladap mencua nang thamai ki brio kim pada itu than yang kim pa ya kendo kam tham ban nga ka personal relation kadang duna te takada kalong was very tough for me that time ngaslong stress bahat ko por te menta pa bangalalong MDC menta la almost 6 years ma adin bangla extend ya to presentation committee jungi basong te ngaso ba menta bangala don kata connection bagi brio ngala contribute haka imlang ka salang ngaso takadaw kom dalong stress than ngam tip yikiwe nga focus bitang kalti ya lejong bat ngaso long jai mentang ngam dalong stress than TV haduk anu pikermen ba pinyo kay yu so jing job ba menta ba ki ni ba ni ireng pasai pi ikun tu ba manual nang ta ikong date kum ta ter iba pita ti haduk anu pi so scam ba pin job ngay ka jing job jing ram ngong kam ngim tip no lenga bis be ya ka ke ba ngala le district council ajing lam ka parti NPP jing ki bills ki bang mila kala an ki mila bon te development works ki bala bon ki bang la ai ki constituency ki jongi te hai tai nong rem hi nga so ba am confident ba onan phai biang mar nga khlam ja no pa ba bro kita kisnam bladap si tan ki por ki badap shwa ki mi tang na jan election dai nga ngala IT na du stang chimti ni shuki hadu benda kut menta ngala IT ngala don benta ba ki brio ka jing ka jing long ka jungki jing ka jing man ka jungki ka e ka stom ka susi ka subha tanga suba ta ka daw ngam cha thon Sngap than ba ong ba pidon ka da jing day ba ki pat ba ka don ba jai ti menta nginya phai kan khindiat halor ka jing long kong san ka ni ka MDC election mo ki bon ki ong ba ka ba kham shong shit ka di ka ML election ndai ka MDC ka kham long puja khindiat hene na ka liang ka jong pi ko mu MDC bula don ha bula julong menta di sitting MDC mo play I kya ka shon jong pat ba kumnu phi I hadu ka nu ko long kong san ka ni ka jing jit MDC ta ka daw nga si ong barbor ba abang alit mendung cepat bang ang please ngakarpat iki subha mi tab vote lagi vote la jong wat pensap nama PE ki jaj ben rew kim ju pasap abadon ken no election thank you kam no ken sting no andian nga su karpat ba robot subha mi nama kalau ngaba kungsan ba nama ka MDC election kam dei ko MDC election ke batang kan pendap ke kom kan dei ka election ke bangi hab ban shna buun ki benta hakariti sinchar haka kendo ka siap ka we dei ka chat ben riu jongi tanga so ba kalong very important ba kalong very concern ba hadu kata ta ba te ki an ki bang isna mata hadu ki lan ak ki bala pensuk ki pa ki bang ila la ban register ki jaka jongi district council haka dor ka barid barbor ni register ki sha ka DC office ki register office ki ba ka dor ka he ba ban ni register ru boleh bang don kami ki loans ndai tang kapatan nasional la biang ndai ngi register khnang ba ngi kwa ki abil ki loans na bank tamata ka ki an ki bangi sna mangi ka dei namata ka jumet to ju ba fin pet kum ka CAB ba kelas CA ka tur ka laj balai ki na central government ki ong ba exam ya ka 6 schedule te ka tal ka dei pa ka ba ka benta ka ba la ba tri kam ba ngi khen ba kalaya da ba ngi dei na ka 6 schedule
Tiba ladangi pai shaka jingdon jonga KHDC mo jonga autonomous district council haga jalaga jongi mentar na doshi kat kendai spasan puat ter keladon mentar diki eki jingkala ke ba phila yo I haga jingya anti ke jong phi ku MDC ki an ki balawan long beri lawan long do long snam haga jalaga jongi haga beri nyo trap ki an kumanga jing I ka term jonga kumanga OEP takalan act ngilap pas governor la ai ka consent berkali kata syaka kala don bor ba district council habi de ba khando ka siap ngilap mi ka solid waste management ka badan kamma memang ya pe ka ba future ka ba sawan ngila ya don ka market act ka bla regulate mentang ngila ya la banyak te la kam mi ki jing odd kilo gitu bentar ki ba ut ki pa ba bro kata Kitang pun ki bills ki bangila kala andun akan sialam jungi. Namar ngila banyak trailang buat ka state government, ngia trailang buat ka DCE department, district council affairs. Ngia trailang buat ulat ke jala. Te ka jing trailang jungi kala ayok jung toy bai ke district council ke jungi. Ndai tang kataru ki developments ki schemes kuna central government ru ngila ayok shibuni. Ndai ba ong ba ngimyo nya ayok Ngilayo senyang hakabon ki bentang ngilayo pan bai ki school ngilayo pan bai ki serok senkin MLA ki lalel ka bentang MDC lalel ka bentang MP lalel ka bentang te ka dei ka teamwork jong baro kan sala ban ki ka state ka jongi kam dei atang ka state government central government dei tawat ka district council ka play a big role ka ban tei ya ka emlang sala ti dengi pai shaka seng mo NPP ke agenda ke jong ke seng bat ke jong pi hagani ke election menta pinong ke agenda nasoba NPP da khanya ka state ru kala le bhai district council ru ngai ki performance ke jongi ha ka district council ha ka jingalam ke NPP ha ka EC ya le shibun PE ngila pen im ya ka ki bun ki benta ha ki culture ki monolith festival ki bang along ka ja la ngila pen ki im yang Katu kelak penkiu ya ka jing tip ki beriu ki banabar ya ka culture ki jongi ya ki kumbam ki jongi kum syat ki jongi hanga simet ngasuba ka bakhmat jonga mata kalong bang itu sinwan pai ngakwa ngimpat ya penbet na ka parti ndai ngang hen na ka personal jong ngasuba kai ke badan kam ta ndai man bet ka administration dia po office jongi district council hakilang ki tum kam ting jam ka transparency Idi tai first pangan ta pointi pan phai biang ngan sa stress ya kata bangin snaba ki rules regulation kumdo ban thung kam thung jam amdei shubon long namu nim tu ndei ba ong ban namu ka long do bunchuai bi jutip ki por ban chuar ki long thung kam ka long don examination don ta kai interview wa paka asu ban da poyang thi manta asu bang ka tai ka wi ka first party jonga bangan stress ba mano bon pe isin ti ngem tip mo mano bon wan isi ti mano bon job kana numbers nyo Ndai ladang adon hang dono bentaru kata ketika parti jonga bangan ngan penbet bahaswai ka kom trekam Untuk kaman streamline ki kam ki jam haga council kemas tanar ko long ba kasi banikong haga council mata kila don ko PAC mo yes public accounts committee gitu ti hadu ko no pi sung scam ba pi lada pi job pi wan biang kum EC member of the district council hadu ko no pi sung scam ba pi la non ra ikin ki jingkala ngasoba lada pi don ni kamon ada fi fokus hi buat pilong IT hi ngaso kamdon jangan tatin dia lu hangal dia ngaso kumta simet ngaso kumta pet kum ya ka department ka bangabat manga ka tax department ka ba ka online ka long ba bande ki professional tax na dik pa badap le nga simti manga ngala long determine bangan ngan pelong baik kan ya bat kala long menta ngila la bano le online register online ya professional tax ka ba mencuai lai persang mia dan bala dai bang ki don kamon ka don ka lenti ka don kan teba ka sakwe ke jigli shwa bangin poish ko bor kan jong phi ka long ba bun bha ki priyo ki ong ba kani ka MDC election ka dei tang umau jam mo banjam shaka MLA election te pi sungu kum no kata ka jing yo I jing ki ka to ka ningot ki pai ba nga ka jing long ki jonga ngam ngap so ba kan dei ban long kum ta ken namar ba
MDC kelaya MDC, MLA kelaya MLA. Oh, okey, kajing kabor kadon nala ka benta, MLA kidon nala kabor, MDC kidon nala kabor. Kiwe ile si ki shim taga sinjam. Yang ada boni ki ong pina perkat no MLA ong em. Ngam i chata, ngam pat pet chata. Ada dei kapor ke benta ke ba. Kalak dei kapor kan sawan. Dei ban ong ban nyabu hi ni ko mau jung king ban kiu so MLA ngam bu kum ta. Kiwe tu kum tip. Dia kadu kawai ba ka eka kubor ka ba phikwa ban ash ki parlok nong pet ki jongi kham tam ye che ki nong shong jong ka Laitumkhrah-Malki constituency. Kubor ke bang akwa ban poi syaki brio barok basong basa constituency ki jongi. Kadai kawai ke ba akwa ban kerpat iki. Chuan kong bakin jiut biang yang ban ailat biang nga so shitem ma plai penjob yang sisien ngasngo ba akwa so ka second chance rumah naman nga sutanat ya kam nga sutanat ba jedi bu pa ba kalaya jan tengah kwa ban continue syu bat nga kerpat iki bakin ailat biang nga so sisien bakin kersan namal bang nyale na parti NPP nga dan kam banyak trailang district council di wan manu But ngakan man ba nginyo hi ki numbers lang thi. Kanamba kan wan ka jing ya teli ko we. Kan bet ka kum te kam te jam. Te tang ta hi ko man ka pa. Kubli shibun ba ekapor ka jong pi ba kita ki sumbo jo barkat ki jong pi. Te parlok ko ma pila yo sngo ni ba Fantin kalong ba hoi ka ni ka election MDC kalong ka ba kong san namal ko ma pi tip hi ka jing jet ya ki nong mi khma ki mani mi khma cha ka HDC la ni ka HDC kalong ba kinya da ya ka khindo ka shap jong ka priu nyo trap te ba ni kermen ni kit pat ka rebang ya iru ha ka ni ka election ka ba menta but tak hadu pat ka kawai pat ka por ni session yang bat pi sebab iwe pat Kyrtong ada iban teu mauri nak ka benta u for friend media ku be ka por jong pi baro